Katba ko perthei barok ko we grang le kemen ban pediang yus nem thamai laingut ki basuba nong khai drugs kilangat hashrip jong ki pulit ha ka shitarik kala lingkot arja arpusan hadian biki pulit ke ribhoi klapin long ke jingpin up shrip ha khatsan mer bernihat kidi ki laingut bala sha kem ha ki pulit ki kinthop ya u ikramul hussein ubladon ringkat bar arngut ki weipat ki suba bakin thop ya ka nihar bengam bat ka manjuwara bengam ha ke jingtala si ki pulen kilayo ban kurup arspa san pusaw point khatnriu gram usuba drug heroin bat kapisa ka basan pupra hajar lais pa prapo bat sautli ki mobile phone ki pulet ka ribhoi la kemno ekti ki laingun bat la register case persha eki bat ka jingto ket karang ya chakmat ban lap shushu eki bedan keti